kasni nagaleng jonga unong yalam jonga ki asiu so kasil kanu adap de kejik sko khya kam sim nomor ba teng teng POE ngamla mansya manong man UI nomor ba hadin mangala UI khubor ngai osno ba arngut ki khot jongi kala syakem ushan chati kumju ya umi sadap skembel kumnong yalam ngadap de kejik sko khya nomor ba kai gani ka baja ngim stu shu hoi ngi sutu kejik target jongi ni pulit kadai ben de kejik jah pon tia po syamati apan taundan tenrei lada kat kum kejing ong jongki gadai tang kejing jeler sudah namar ba lada ki ong ban shim jingkeli lane ban shim statement naki kam dei pat bikin lek men yong hai judon an jata ban lek kem men yong si baji bro kata ngaku ban bu jingkeli lada pisu tu menta ba pimut ban shim statement lane mut ban tokit jingkeli gumne umtai gumno gajah katok sni pide ban ada kakot pawan mi choki yaki spot hanat bat menin ru ngarang yos ngau bahin jongi kilek po si baji steng kiwat yana tengah ngam di pengating mangari enring ngabe la kakam ngaki usulong baraka juga por menin lalong do gading pha jung play bangam pat dep kam ngamlong hier mtak sngi tengong bangan hier sibit nganda dep kakam enrei hadin manganda tip gumto nga ngakam lik kam syu tenrei mentang la penti kana be banamar kani gadi jingle gadi jingi uroj yang iki kamtami prado prasnam jungi la syai gesngi nga suthu baki kime ki kpa jung ki dukhot bro khoi ki dukhot jong ka saut kasihil bro khoi ki di benmi la syai gesngi bat kumju ru kilong kme kilong kpa na ro kasnong lai rengau ime ipa jonga bat kumju ki hinman kapara ki di benmi la syai ba phi kai yang ngim dei kita kinong punya preu kar kum kem jong ki la long tik thek kum terrorism sibaji siteng kum tau seng le no ben chule kem yakin yeng la dam don breu hayin kin syok kin bom kin ong biang pen up tari kum pen up ba siris long hi kata bat sakawai masni okam iki dikhot jongi arngut ki pelai e kerteng apo pres kat bai gitu ki breu pat bala yo i reng peleng de video clip bagi shim mi kemen sem jung lur syai hadu mentang mi sngo bikin pampawi kerteng bat kanung ki lakem ban syukuno kam dei ka kam ka pasuk la da pidon kam phikhot yang ngi kloi ban wan spot tanat baraka juga por nga sukwa ban utang ngani gawe namar haka por ba ngilai khenra hapo PHE PWD upenhun SDPO na po kasora civil subdivision urafun yang au phawan kwatar ban ekren bakato ka kam kamlong golong ngumni golong ngomtai man ka por ju phun po office upawan kai gani par baja mata kim phun kane kane na du mensingi palang mensingi palai mensingi thoding mensingi sajjan ka phun jungi kadang on hadu mensingi sajjan ru ngidang don hapo sora tak hadu mondi bangeda kiu sulong ndrei bali kita ki lai singi song singi phimla ban phun yingin paun mi tanat phimut ban suplan ban sublim yangi bangi dei mangi hibadan kti ban peniap kita ki breu baraka jo ka poru ngasno ban ong ba lese o kadai ganu ka kenja isu ko bangi ngilai ban be itu ki dikhar ki nong trei jo ki bari ki minister ban ong ba siapek ke ban ja kamut phimut ban le gumni pimut ban pen i dengan ni gedustur kamut pin revenge lane pin bu nut bu nam yang i dekan ni karkom lada pikwa ban kli ban tokit iki kena ai de kakot khot yaki spot tanat ngakloi ngaru banwan kata kadi ke jingmi ngala syangan penti kena kane kadi ke korwo ko basai la syai ke sngi hapok khat ar siteng lane hapok khat ar bajingan poi hapok ka office lane hapok sora police station hapok khat ar siteng kane nga pentinga ki de khot ki bisenrang merse ki de benmi ki kemi kpa ki besu ki bakhia ka shon ko bangi sya nyombeng na kapor hakum kini ki jaj beriung di ben mi nene sikamat balada phila ban penti kena la syai ka sngi penti kena banga ngadon kti mangade unong penia beriu hide ben penti kena baraka jo ko poru nga ngade ukun dap sinrang ime ngam semla kha ime semla sneng yang aba ke mame menda he arsan malik penia beriu ngimdan kti ni he kata ka jing penia beriu da phi su thu pi kwa ban kli tokit kli de ko ikurkom mne ban tan steng mi steng yong phimut bakidi kinong kendong pin sule ben yaki bikin tip ga ai kajudon kata ban ong ban khot iki beriu satana tang man sim jingkeli kin dalik kem si baji steng si baji menwit hayi bat ngasngau ban penti kena syai la syai kasngi hapo khat ar baji la ti kena ngan poi hapo ka police station hapo sora bat wat khang i kelenti ka bangangan ya hadu bana poi police station sora ngin ya keren ke i ban mi ke ban ja namar nganga kem sem lari ngapang met i kena la jong kin syakem ngade unong elam ngasuthu ngani i ke bahayeng bikia ngar ngapang gamen sem ki kena jongi gidang bun gidang lek puli gidang lek kelas kan ja yu ki kejeng lek kelas juki kemen toy syuk la da pi pengat kes kakam gajam gemio mentah rei ngingin penti kena wat lek pengat kes iki ni kena kat ba pimpat pen tikena ba manu badon kti ban peniap kita ki breu da ka basu tharai nga ngamla ban suong tau breu bari kita pin nget no pihak ban wat jing tip adu banalap pindalap kita ki breu pen sitom kat kung kaan da ki don kita ki breu ba not ban sim ki men sim breu kata kadai ka korwo na galeng jonga ku munong elam jonga sau kasihil ni de ben mi la syai kesngi kinong sora ki suthu ya ka khia ka shon hapo ka than jo pi di ben mi la syai kesngi ni na lek hapo tanat
police station ngau lem na kamata kai ngasam jong ki khon ki ki me khpa ka bisa kem meloi jong ki khon ngirung idap de jing khia ka se mi opi ong bangam nong yalam ngari ngakem ri re balik ki mi okem yang ngai kata kada ngam tip re phide ban pentip yang ngabala nungan wan ngakloi pron tak tu kisngi lai sngi so sngi ngadan hayin phimon kem ndamanin ngaki usulong bangam hiar phu pat chayin philawan khanra hayin phi ong ban mut men kili jigli ngam nge daleli ru em ngin se pe kai ha ka ik kandor phin pangat engi lada pi phim don ni ka sakhi ka babiang ngin se pe kai ni na kali ka seng ru idon la ki ikhtiar bangin le na ka bentam jong phi bu shu thombor lada kita ki badon ha ka bor kila ban le hadu ka ne yangi ni ne ban pen i ka bor men ta ba ngi ru idon la ka bor ba dai mangi ba ai bor phi la shai ka sngi la pentikana hapok khat arbaje sora police station ngan poi ngan her